Meghalaya ka de jela ka balapia na ka Assam ka tau snem kat khandai spa nyopuar pat menta ka lakot pura sanpui tili tam kisnem henry hadu menta kadang don hapedeng ka jinge ka japut bat tang kata ka Assam hadu menta kadang Phai Khmat pat syakani ka jaka rilum Lada ka kwa banyo Khyndew hakabai de bat ki kam pen roi jongka ka jing Pynmadan nyo lum lani banti Khyndew de Kyrwoh shimet klem don ka jing tumu ban tingkai ka spa mariang kadai ka bakin nong song hakithan Khappud Kiba ya ka jingkali hindai bakin saham ni ujor pat kimnot namar ka jing tieng yok ki Shah berngem berset dang ha kibnai beladep ni ladep ban penmi ka khubor halor ka jing Shah Pynmadan jong kilo ma pilang kata Riboy district ya ka banadu kibor district hadu ka KHDC ka shim bakani kadai ka kambean padru ban penmi hukum ban pensange mardor ya ka jingti Khyndew na kita kilom kabala le banyo bande shaka company shna surok kabana ka jela Assam ka Donkam ban shnai ka flyover bridge Atiar dang hakini ki Khyndew sngi ki nongsong shnong jong ki shnong ki badan hakite ki than kila pentep Shillong Mail halor ka jingti Khyndew na ki artali kilom ki badan hapo ka shnong shipho mer bat killing mare yo pryang ye kani ka jing pentep halor ka jing don ka jingti Khyndew kata ka port minmiet hakani ka tayo ka kanhon kala hiar hi dalade shakite ki jaka hakabala yo ban ringdor ye kate ka jingti Khyndew ka badang ya Khmat balala ban yo iru ye ki dampar ki bami na kate ka jaka ban ya pet cha Assam ban pen hap ye ka Khyndew shaki jaka ka bakide ban pen poi shusho layo jingtep ru ban na lor kite ki artali ki jaka kidang don ru sa ki wei pat ki jaka hakite hi ki than bakidang ya bet ka jingti Khyndew na ki lom man khamshai Shillong Mail lo lek Kyndew yo deputy commissioner ka Riboy district arpet upadai bula kentaj ban keren hak kamera henry ban ong pat ba shim layo jingtep para ka jo ko por ula ong baki babon kum kite ki jingtrai kide ban long ki layo jingbet na kalyang katrat forest ka sarkar jala bat ki bor district henry tang da ki bor district kim don bor ban ajingbet klem kanu ki jingmenjor bula warning ba katrat forest ka sarkar jala namar ka jingdon kam ban yo jingtep na katrat forest na kalyang ka kinhun kala persang ban yo Kyndew yo officer na katrat forest babat komu divisional forest officer jong east castles ba kumjo ka Riboy territorial division YA Mathuram henry klem de yo lat satya wathabala persang ban keren da ka phone ru menta nakalyang ka kanhon kan up ban yo jingpen sha na katrat forest ka e ka ba kadon ban ong halor kite ki kamti Khyndew ki brang ya sha hakite ki jaka laki dei ki blayo jingbet ne ki balong bi an